ti kumba le tho mo ti long kadi ka jing ke samlangi sedang ban kamet ka pat ni kaya ling babun ki mo ti hatu pijukran em ki shabakin ke samla kani ka banjai kamet joki na malba teng kan jing mut jing perkhat nang tade ki hormon sapo kamet jungi ki labak ti pijukran em ki spang gene ki na lawan ong mga day ka pre-kabudan bok mo, mga iyo bantay ka program ka baday ka andosan health. Ang ka kamjo nga ka day, but kumrobat pagkriyan mo niya kani ka program ka baday ban fit in kina samlay. Di hakata ka rukom na na iyo kalat, but attention ori ki program ki seminar ki workshop hang niya bat siya but nasaw to bahaya kita ka jingdan kamban kren ya kani ka pam mo bede ka jingkala jong ka met ka jingkala jong ka jingkala ki ba ki kena samla ki ya dia but na ta da ma hakajik em jong la but hakajik lai tempi jong anten ka kemero shime gani ka fabu ban credit ko ha ka bede ka kani ka topic na do rasta badang kanai ko sna mala aslam ban kani ki ka ba ki de ban long normal vậy chứ khi và cái trên cái la còn bị trong phi cái long normal và là phi internet iwe rồi iwe vấn đề khna xem là thì phi internet khna cần thấy school mà sẽ cái phi đơn mình cần thấy bởi phi internet thì long cái long normal vậy khi có long cái school bởi khi lại cái bus new là nè bởi khi lại long khi lại cái boss cái bom đề bạn đấy bạn nó đã kia thuộc học như ha bạn nhà độ này cái này bahas bạn khi có một ki long very open mo ki thok bai bat muna ro na hakata ko por pan me yo kan mat ken kan seleng ban pan e sa ban ti ba ka ba ki de ban word bat ki e pan de ki nan ti ki ba ki de ban care ro bat ban kham andakar mo ikong namar ba idon kon shenrang ki sit perkhat cha shenrang dam le but as a father of a girl but ma bam kupaz ko kan thai but kham long protective kan de ne kom no ba khata kom no phi ju don em tai jing ban đang slow bên đột này đang slow teng được kiban kubatai ki kon spang kita ki mo ma be day but kita ka ban pen kre gi kon kaptam ikin thai ban ya kita ka jingnang san jong ki ngai la de let's say namar bai kimi jong ki de nong hikai fi te thrai kata ka wan nei kai okay ka wan nei ga ne gi kon kan thai na la de ngam don ngan dia thok ta andre yo chanrang pan ka wei ka bang develop long ngadon ka ke jing yedek bacan ha ni long kom spar manga ini konjenrang jong ta wi sibon nangi la chongkali lang de ni euro ni kran kum be kadam perlok nga sai kring nga sai ji gidan ki perlok ki badan konjenrang da ki chongkali ba konjenrang kum joi kren re kim don ga ki snip kim don ka jing yedek bukum kata nga pati ngadon ni kran kum yedek perlok ki nga namar nga consciously ko bong pare nga to ma ba menchuar nga ko ban build le kata relationship bat ki kon kai chandang ne kan thai ro ngalong open bai ngalong open bai bat ki te na ta da ki yu kan wat man ta ro ngi long open ka no ki yu kan ti kamut ho ka jing yat samlang git ba mangi ro ma kom ju manga wat la manga ro na kan por bang ki samla manga sedang long kwa ban panjangai la de la so he la kwa ban long marway de ban let jing let la kwa shu ban let kmi pa ti la dan te na ta kan jing dom bit kan jing click clear sendat ro na maka to ka de na jing kelas ka met pan ma ba kadang sedang kelas sendat te long ka met ro kampat song thu kom no ban navigate ek ta ki emotionally they are not mature or they are not strong te kom no kom ki kmi pa pra teng bon ni se image wa teng se ai lang dang la pan di jing dom te la dam kom tu mo te kom no pa de ngin ban pen song thu kmi pa ki ba pe kom nung ila ban so thu kan ni ka jing kan ki behavior kan ki khna samla kom nung dili ki mood swings ki tantrum so wagi ong ki khna samla ma nga thamai mo long kidan si banta ki ba ngi de ban rem bat kidan ki banta de sing ha ka jing long kom mi ta ngi snot tho ba ngi de be ngi be de ki kon ki long ba ha da rong side ngi de side then when ha ka jing ya de ti jong na ba den na de bit teng na yes I said opi ki map ki kon dan na bang na school ba kla ba teng oi ki play ki bot long ni ko ki hagadi ya leti jo mi kom wek fa ide ban kama ba teng ide ban admit bangi ro nge baklas kat but teng ide ban appreciate and ban acknowledge na ne for ban oklin kasing ide ban pan iya ka jing sko femen dan ne ka jing sko mo la de kon ki le very important ban ide ban ai ki kam receive it ki nang le ki kam ki ba ha ban ki le panu ko bakla ro ide ban
Hikai ki mo ba kumno kin lan dan kumno kin yo ya ki jing hikai dang ba ki jing bakla jong ti ba marung ni ba pat ni dan ba ki jing bakla ba kamot ba mi la dang bakla sen kamot ni la ngap ngai ni dang wa kala ban ambet ba le jangan tharai kata ka dei ka ba ngasai bot practice pe dia Yep, badon kam ban kan mau hi kalong ba ngim dei te ba in sngo ba ngi dei ki ba janai te. Bon sen ngi kimi ki pa ngi sngo ba ki khon kim tip kum ba ngi timengi. Ngi kham tip ban pi. Kadai kata te Henry bon sen pat ngi ngim tip te. Ngi da sisa i bon sen ngim tip te. Te kadai kata ka ba ngi kum ki pa kam tama ka ni ke cingkala jong juk menta ni de bet priang sai kata ka wei ba kitan chibon ke bangim tip te ke dang lap tiang ya kata thai ngin keren bat ki khon jong ni dang apon kam dek tin nong wei biang with open mind te la ka jingmut ka ba ya da ka jingmut ka ba priang la da gidan ki jingi kai ba wan na kiro te kumbai ong kong ta nya ban priang la ki wan ki jing ngi yo jing kai ne ki ro ngi la te man yo teng man ta le phin ong ku jing don ki ne ki kor ki bor man ta ki kam te magi am pat sibo man ta ki bon ki kimi ki pa WhatsApp ro gim te Instagram ro te te kata go ki don kam ba nga check nga don go ka ten ka bang set ngutan na nga don bomb sticker mga bo kali jong abaret yang mine is like a parachute. It works only when it's open. Te gamang jangiro galang kong ka parachute kanya dapim open ya ka. Kom tre. Te ngigo ko kimi kipang happen long open. Ya kini ki changes kan yung pibang ki behavioral change te ki jang ki khon. Happen long open kan kita. Natari pila batay kumnung ila ban long open minded natari ka dei jing ong sapin mo ba ladangi ka jabing jungi ladangi de long parachute ladangi in play kemudian long nginam la ban we won't be open to new possibilities thing no kan ki outcomes in thamai pada jangan pertama ke de kumnu de ngila ban ki me ki pa perfect way kan podcast kumnu ki la ban song thu kham ban ya shoi kan ki jing kala ka jing long jing ban ki kun ki ti Thai bon sen ngi ro ngi ya leng ba ka ta mo andre bon sen pan ngim kan mau te ngim kan mau ya kata am te tang ndang ila ya nang start ngi pule ngi kan mau plan gadan sisa ban ngi relate bat kata mo ngi penede bat kata andre hakanik pateng menta mut mar ba ngi ila ya ki babon ni mo ngi ila ya pule wat chanong nong ro ki ila ya pule hi ta te kalong ba ngi da pendan kamben kite nong we kalong ba ngin update ya lede kan pat kini ki jing sisa kan ba ki khon jongi hagani kerta ke bakata kidan ya kini ke tengi kung kimi kipa ide ban persangkan ban penyede bat kata kan ban mong pareng ban adjust kan bat kata te ban kolong bangin bu hadin jong kijing berkah jongi bagani ke kerta ke ba ngi haban petho ba ngi haban kimi ba nginam bakla kan namana ngi we bangila bakla kendiat tengah kala pulom na to jingim kan ada marwah kumba omon omong ta ki jingkala hadi kena samla po bidang ke samla ki bon pangat am ki ba but koi ka bang kwa ban kran ha sa long bai pek ni program po yimde ban compare yimde ban tai long kumta po pi long kumne pe khon jong kita ki long kumta hi sep long kumne te lada utai kena tu utip ski gamot piro devan tip ski lada utai udat jinisang piro kena jinisang do utai offers piro kena offers long kato kade baba snail bahana tharai gan nawar la ujong jong kena no kena la ni ka kena mo kidan naga jong ka kompa ka potential de kidan jong ka sap kidan ka jong ka jing nang jing tip mo te ni de ki ni ko tweak fa ni de ban pet ya kito ki potential jong kon jong ki ka sap ba kidan ka jing song tanat ba kidan but let's see haka la dan ila ban de kata mo ila ban irap iki ban sit ik ba ha ban let's see teng ka jing dom jong pi ka long bangin so tho kita ki na teng bi kana kidan ka jing dom riang kidan ka jing so si long ni de ban kan mo ba ka ni karta am
long ki khana ke long ba pon ba ki tang kan Mawphor mga dang kesam ba may do jam hai this is the age of storm and stress kadai ta ko ba phel dang ba ya air fantari ya ka ya kini ki Jing buat Jiki benten hai ya phi ban no kum no phi no khan ban yang ban bakan ne air kam bio ban sempat ya phi ban empat ya phi mat bio phi or mo te ko mon ngai kata ka chu ma she on no ya ikon ba ikna sang aro ba kan ni kalong temporary te kam kai da ban ne sa kam ne phin sa he pat phi ban nang kum no ban ya le persya kita ki smooth swing jong phi ne ta ki jingdom jong phi ne ni kum klik paro ide ban ya sha kan kon hagan ni ka tla jong ki te hawan masem dep kan ni ka teenage mo ko period jong ka jing he jing san ka mod kila pois ko pan de ka benta em ko ba pi ong ari por khana tin me se dom tiang ham ta men a jai mo ni se em kon ke long kom to de nga thai kata ka de ka badang kam bang de ban ya jai sha ka de mi we ba de ban long ke bas ngo thu i we ba ki jing ekran ang ba ki jing ai sha ki jing kum no ngan ong tong ki understanding mo ki ong ti es ngu so jing mo te nang ba ngi la ban dai ta ni karta ka ba ki la ban mo ba ki la ban or ba ki la ban poi shika e ka ba ko bom smo ta nan e la de ba ki kon ong jo